election ka dei ka jingshisha. Hadien ka jingshongthait jong nga na ka seng Tolba, nga shem ba ka mynsiem jong nga, ka pisa ka lynga. Ngam ïoh thiah, ngam ïoh dem. Bad ha kawei ka step nga shim ïa kawei ka rai kaba ong ba ngan rung noh sha ka lympung kam hima sima ne politics ban ïakhun ïa ka election MDC kaban sa wan. Naduh kata ka por ba nga shim kata ka rai, ka mynsiem jong nga ka pynlong ka khun bad ka kmen. Haduh kine ki kyrpang ngam don jingbabe ba nga ong ba ngan mih shakhmat. Bad kane ka dei ka jingrai jong nga shimet. Ym don ba pynbor da mano re mano. Kumta paidbah nga pyntip sha phi ba nga thrang bad nga angnud ban long u nongshakri paidbah jong phi, ki nongshong shnong jong ka Mawlai constituency. Ngam don pisa, ngam don tyngka, hynrei nga don tang kawei, ka mynsiem jong nga ban ai ka jingshakri kaba khuid kaba suba. Nga i ruh ka jingkyrmen ka la wan ha ka jylla jong ngi. Namar ba ngi i ka bor pisa kam don jaka shuh ha ka jingïakhun election. Nga i wat ki briew kiba khlem pisa ki jop ïa ka election. Kane ka pynktik bad ka ai mynsiem ka pynshlur shuh shuh ïa nga ba ngan shim kane ka synjam ba ngan mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election. Bad nga kynmaw ruh ka jingkren kyntien jong u Abraham Lincoln, u ong kumno: "Leave nothing for tomorrow which can be done today." Wat ei ei na mynta lashai ba ngi lah ban leh mynta. Kane ka pynktik shuh ïa nga namar ngan ym babe ïa kaba hadien 5 snem, hadien 10 snem ba nga ïeng election, ngan ym babe namar ba nga don shisha ka mynsiem ba nga kwah ban shakri. Ka daw jong nga ba nga ïakhun election kaba nyngkong ka dei ba ngan ïeng na bynta u samla. Namar u samla u dei budlum jong ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew. Ngi kwah ban saiñdur ïa ki samla kiba mynta, khnang kine ki samla ba mynta kin saiñdur ïa katei ka lawei kaban sa wan. Kaba ar, nga kwah ban ïakhun pyrshah ka jingjyllei jong drugs. Namar drugs u dei u nongtuh nonglute, u nongpynjot ïa u briew, pynjot ïa ka ïing ka sem, pynjot ïa ka shnong ka thaw bad pynjot ïa ka jaitbynriew. Kumta paidbah ngi donkam ban ïasnoh kti lang ban ïakhun pyrshah ïa ka jingjyllei jong u drugs. Kaba lai, ka jingbamsap bampong, ka daw bah jong ka jingkyrduh kam, ka daw bah jong ka jinghiar ka ïoh ka kot, ka daw bah ka jinghiar jong ka pule ha baroh khoit ki liang, ka dei ka daw, ka dei ka tyllong hi, ka dei ka jingbamsap bampong. Kaba khatduh ka dei nga kwah ba ka Mawlai kan long ka nuksa kaba bha sha ka jylla Meghalaya, kan sei ki proh jabieng, kan sei ki riew dap shynrang kiba shisha, kan long u budlum jong ka jaitbynriew, kan long u klong shnong jong ka jaitbynriew, bad ka Mawlai kan sei ki rangkynsai kiba phyrnai kum ki Mawlana. Khublei shibun.